Da ka mynsiem kaba trei shitrhem ki dkhot jong ka HNM Ri War Mihngi Circle hapoh ka jingïalam jong u Vice President ka Ri War Mihngi Circle, u samla Banlongbha Khongtiang, ki la ïoh ban bat ïa ki lai ngut ki bar jylla kiba la suba ba ki dei ki khar West Bengal. Kitei ki khar West Bengal ki la wan ban die tiar hapoh ka shnong Nowet, kaba kham sngewkhia mynsiem eh na ka liang ki dkhot jong katei ka seng ba balei ki nongtrei jong ka Infiltration Check Gate hapoh ka Byrnihat kim lah ban ai jingshakri kaba paka haduh ba kine ki bar jylla ki dang ïoh ban pynsut khlieh hapoh kane ka jylla ka jong ngi. Na ka liang jong kitei ki dkhot ki la kyntu ruh ïa ki nongsynshar shnong ba kin shim khia khnang ba kan long ka jingshong shngaiñ ïa ki khynnah khyllung kiba dei ka lawei ka pateng jong ngi. Mynta ka sngi na ka liang ma ngi kum ka seng HNM Ri War Mihngi Circle ngi la ïoh ban kem ïa lai ngut ki bar jylla kiba wan naduh West Bengal. Ki wan die tiar hangne ha shnong. State jong ngi. Haba hatei Byrnihat ka don ka jaka check, ne kata ka infiltration gate kaba ka sorkar ka la buh, kumno ki pulit te kim nang ban check bha. Te ngi kyrpad ruh ïa ki bor ba dei peit ïa kine ki trade license ba kin sngewbha ban peit bniah. Ym dei ban shu shah laitluid ïa ki briew ba kin rung hapoh state jong ngi. Bad ka jingkyntu ruh ha kajuh ka por na ka liang jong nga ïa ki dorbar shnong, ïa ki rangbah shnong baroh ba kin shim lang ïa ka jingkitkhlieh khnang ban long ka jingbha mynta ki khun ki kti jong ngi hi ban lait kano ka jingïeit ba snem, ba ngim tip u dkhar, u bar jylla, u nongwei uba shu wan na kiwei ki jaka, ïoh u don ka jingmut-sniew. Hynrei ngi dei ban shim ka jingkitkhlieh, ngim dei ban ailad ïa ki. Bad ha kajuh ka por ngi dei ban tyngeh ruh ïa kito ki nongïalam dkhar lane hapoh shnong hapoh thaw, khamtam ïa kine ki dkhar Bangla. Bad na ka liang ka seng HNM lada ka dang lap ïa ki, kan ym map satia, kan beh syndon bad kan ai sha ki bor ki bym jrong. Jingkynmaw ki wan die tiar, kaba ngim tip kaei ka jingthmu shalyndet jong ki ba ki wan shane shnong jong ngi. Dei kum ka seng hi ngi don hok ban kem ban bat ïa ki syndon khnang ban long ka safety mynta ka shnong thaw, nangta ki paidbah hapoh ka Ri War Mihngi. La ngi ïoh kem hapoh shnong Nowet kaba dei ka shnong jong ngi hi. Shane ba don ki dkhar kiba wan die tiar shane. Te na ka liang jong nga nga la mareh bran ban wan check ban peit ïa ki. Ynda nga la check ïa ki, ki kot ki sla ki bym biang. Te ynda la ïakren bad ki, ki ruh ki pan map ïa nga. Ki ong kane ka dei ka sien ba nyngkong ba nga wan hangne. Te map ïa nga, pynlait lem ïa nga. Te ngi ruh ngi pynlait ïa ki da ka jingsuk bad ngi ai syndon da ka warning ïa ki. Te nga kyntu ruh ïa ki shnong ki thaw ba kin shim khia ïa kane ka kam. Lada kino kino ki bar jylla kiba wan ban die tiar lane kiba wan trei bylla la ka shnong ka thaw, wan die tiar hapoh shnong ka thaw, wan rung khlem ka biang kot ka sla, ngim dei ban beh shisyndon ïa ki. Namar ïoh lehse ngim tip ba ka pyrthei mynta ka long kaba sniew. Mynta khamtam hapoh Meghalaya jong ngi, phi ïohi hi jingjyllei jong u drugs haduh katno. Ïoh lehse ki dei ki wan die u drugs nutai, ki wan pynbieit ïa ki khun ki kti jong ngi, pateng jong ngi. Ngim lah ban tip ïa kata. Hynrei na ka liang ka seng jong ngi, ngi shim khia ïa kane bad ngi teh lakam ïa kane bad ngin mut die shuh shuh nangne sha khmat. Lada don kino kino ki dkhar kiba shu wan rung kyrthep hapoh ka ri ka jong ngi, ngin ym ailad ïa ki, ngin beh shisyndon, ngin beh ïa ki bad ngi lah ban leh da kano kano ka kam kaba ngi dei ban leh na ka liang jong ka seng jong ka Ri War Mihngi Circle hi baroh kawei.